to the eternal road. Cha so iet chi sai phi ba ngi so ngo sai u blai ya ka ba phi iet u trai ya ka ba phi ya shakri u trai da ka ba phi ai wan da ka por sa ka por ya ka bangin don lang ngi ke jakai ka bangin shakri u blai u pol Ukraine ya ka balang hapo koren ke Steve neng kong kelenong ka ba khat san ka ong ko pra bangai ba iet jangau ong to long phi ki ba ai ne scam ki bam ken ria no andre ki ba man karhai man la ka sngi ha ka kam ke jong trai mar ngi tips scam ka tien jublai ka ong mar ngi tips scam ba ka jing 3 minute ke jong phi kam julong len ai how trai amen ka jing 3 minute ke jong phi ka ba phiwan se ke jing sekri kam julong len ai how trai u trai u don ka nong ban siu ye phi amen kwa na mi ka nong kwa nong muno bom kwa nong ra akti bro kwa nong ye roi trai ngi tip dalit belah yang kibriu ngilit belah namar balai boyo nong am utrai ai ngi ka kam barbun kibriu ki ong himdan kam dari utrai ong lada fimdan kam wan jaseng kata dia ka kam lada fimdan ka kam sekri yang ong utrai pule ka tien song duai kata dia ka kam ba chi sin ba pi sekri u blai finum do jingkerku amen utrai dei wa klamakor utrai dei uta ba ji ga ga pi pitrei ya ga ga file wala ka long ka baret ro udan ka nong ban siu tadawi ka tien jublai ka ong lada file ka nong ka ba ha ka bari utrai un ai nong be ka ba pau amen lada ka dei ka ba haru un ai nong be fi ha ka ba pau lada ka ba sneu ro un ai nong fi ha ka ba pau ani mle ran tading ta ha ka bari un ai nong be ka ba pau lada ka dei ka ba ha fini i be ya ka ta ka ba ha ka ba pau sneu tala sneu be ni i be ya kata ka basniu hi iroi tra ngani ka sngi ka ban kren na kani ka wei ka bintao tra bu ka dono jonga ba kata ka dei na ka kitab jong Zakaria ngani ka lenong ka basau ngani ka khat ka ban riu ka ongom ni anda kum tau le ya thu baru la kren u da ong kani ka long ka tien u trai hau Zerubbabel ka da ong do pa ya pom lem ne da ka bor hendrei du men sim jonga ong u trai ki pat do pa ya pom da ka bor Henry the way ong e du men sim jonga ong utrai da upaya pom lene da ka bor not by might not by power but by my spirit wong utrai boleh Ukraine ya gani boleh Ukraine boleh utrai dan kam men kren ya gani hau Zerubbabel ka babel ki tu ingi bagi Israel anda bagi lawan pai nak kata nyau post nem jong ke jinglong merau ke jong ki po Babylon usaim Cyrus upa no kumba sanpo hajar ki jiu banwan pai se lagi jong ke snong ke jong ki but commission kalong bakin tei pat ya ke temple ka bala penjat da Nebuchadnezzar banwan tei pat ya kata ka bala jat ban tei pat ya kata ka bala pra kenang bakila ban syakri pat ya ublei Klem ka temple haga ka por mlaban syakri belai nemar haga temple ka don ka jingknya haga temple ka don ken kata ka jing syakri jong ki lengdo urang ba lengdo klem ka temple ka mod don jaka ya ka jing mani belai tading ta ba u belai u ai ya ka ne ka favor ya ki jiu lengba ne usim Cyrus kan ma ngan shui tu history kendiat anda ha bakala klem ka hima Babylon ka wan ka hima mid Persia Marsen klem kawan baik ke jingsun syar jong mit Persia bada ke jingsun syar mit Persia unius im Cyrus udah syams ngobhai ki jiu bading tawang pilawan seni mentalik pai no sa kasinong jong pi uklam palut upai sha san po hajar ngut ban lek ban tei ya kata ka temple na maru ngol tu ba klem ka temple mdan jing sekri belai upa ya kata ki san po hajar ngut berkilarik pai ban beni pen yang pat ya kata ke temple batla boru yau Zerubbabel batla tung yau Zerubbabel rukum u governor jong ke Jerusalem u Zerubbabel u governor jong ke Jerusalem bat ke ktir jumlai ke tu ngi hakata ke por Zakaria ulong lingdo ni Zakaria pat ulong lingdo bat unong itu lepa jong ublai bat ulayo iru hakawai nakata ke jingpen pau ke jong ublai ba udah yo snow kan
Ya gani kaktin ya kabau blay Ukraine bagata kaktin kalong do pa yapom daga bor henry da sim jonga ong try. Namar ka thani ki bantay. Balay ka namar ba balay ningkong kadai ka finance. Non bisa. Kimrao ta kiwan naga jinglong marao naga ri Babylon naga jinglong marao kintay katya ka temple kimrao kin yo pisana financial problem. Tagatan re hadin balas nang mentay kata temple kidan sa kita giway par kinong bentut kibakwa ban pensangya ya taga jingtay ro. Kidan kinong syun kipra marjan kiwan nang tabar kikang ya kata jingtay. Kaktin ka jung blay ka ong da ka boy da ka bor do pa ya pom henre do men sim jonga. Bagababal ki tu engi kata ka por kidan kini ki syakri ki jung blay ki bia dan lang kata ka por. Udan Ezra udan Hagai, udan Zakaria agak kapor. Zakaria baru Hagai kilai syakri lang, langi pej agak tin ke jong blay baru Hagai, udai nong itu lupa ubah penslur ya ki Israel ya ki Jew bakin tray smart trade ban tray ban pendap ya kataka tempel Hagai wai men sim ya ki bro tongin nyatay bon sien wai men sim tentang latat kapisam dan segini ginong pentut latat la biang ya kenya no hi kata-katai reu hakai syakri jong blay ong tay hanrei usa karyapat syakri jong blay udah nak wei ka benta hagai wai men si mantai usa karya uyalap ya kejing kala ka bamut wong lada latay kene ka temple lada phim kala ka bamut kanentoy ayu ban syakri blay lada la yeng makana ka temple lada kimdan kinong meni blay ki besisha kan le ayu kata ka temple mano ban let ban mani naru blay lada ngipet ki kitab Hosea terterfin pej bo blay ong ngam sngobhai kata ki jinga seng kerpang ki jongfi nene ngam sngobhai kata ki jing ai ngo thang ki jongfi ya kata ki langbrot jongfi ya kata ki jing ruai kwayar ki jongfi kata ki jing tem ki jongfi wong pen kenriano nanga banga snow kelut namar kini ki breu ki wan ndai namar baki kiwan da kata ka donot ka basisha kadai tangga jing le niam ke jing pendap ro ka blay ong snow kelut ken keria tading taba uniu syakri jong blay Zakaria wong habala tege ke temple dan kam bafin wan da ka jikala ka bumut ka basisha kamantoy da layang ke temple kan no ladam don kinong kala ka bumut but uya lapru e kata ban pentamai biang e kata ka jutang ka jong ki badu blay balay ki poy ka jinglong marao ka daw ka long namar bagilap haidin no blay balay balatan raw iki balay ki poy sa bilan namar kila yo da ki weipat ki blay kala oh ka jaka jong blay bo em kila shy influence palat mara kata ka society baki ki em kidon kita ki blay bal ki blay ashera kidon but kita ani dapat itenat ipu ipieng ba but lang baga jingalang perlok ka jong ki bagi ta ki bedon hangta yalam ki sata ba ki song shit lang hangta ki mani blay lang hangta ki ong leyo tere bagwan mere bagwan eki hai blay jong fi blay jong adu ju pias ngau na me kata dialogue hangini gisngi blay the way de blay jong fi blay jong a de ju ngong mde ju mardi tang jisu u belayap nam ta jong a badai tang jisu belami ipat ru nam ta jong a blay jong fi mi ipat nam ta jong fi uyap nam ta jong fi dai tang jisu u belai la ka jong ka snam na ka benta jong a u blay jong fi u pan snam na fi na u ai ka snam jong u na bun ki blay ki pan snam na u briu de happen mi snam na bantai ya kanu no jing tai ro hana da ka jingking ne ki yeng be he na don kam be hana ban yap briu hang ta hana kanang bakan scam kata ka jing tai la ergiu la yo snam la yo klik hana la scam pias ngom kata jing ublay jok ni ka pertai ong hana dala yap briu kata ka jaka hana la scam kata jing tai ublay jong ni ka pertai kwa snam na ki breu ndai de tang ublay jongi uba ai la jong ka snam na ka banta jongi amen dei hang ta bo ublay jong ki bo ublay jongi de ujo
Ki Israel ki lai Shailam bakla ki om boleh jong pi, boleh jong iu deu ju, ki kemen lang tai ya syat ki kemen wan Nebukadnezar pon prai ke tempel ngam dan kam syok kan ke tempel le Malaysia. La biang gat tu ya ngatan merau no, celang poi syek jilong merau. Kan no nyo fosnam. Shu biang bang yo wan pai biang. Tading ta Zakaria upen kan mau ki bakin wan biang syek jing kala ka momot. Pinkan mau gede kawai, habalatan merau ya ki, syapok Babylon, kai ka baja, kiong kinong Babylon ngarwai, cing rwai turai kiong, ini rwai kumnoi, cing rwai turai agari nong wei kiong, pinkan mau boni am rwai tu jero, bad river of Babylon, pinkan mau, kata gede naga sam, si spa lai punyau kuliah ni ka ongom ni. Harut kiwa Babylon hangtang ila syong mengila yam habang ikan mau ika sayon hagiding jaman rai hapadeng jongi ika sdien ika duitara haba hangta haba kila ring merau yangi kila pan ika jingruai nangi bat kita kibala penjot yangi kila pan ya ka jingle kemen kila yong terwai hangi ya ka jingruai ki sayon kumnugin ruai ki jingruai turai ka rinong wei kila smule le rain man ruai ki jingruai ki jong trai ka rinong wei Nurai kumno ki jing ruai turai. Kila sungule ran man ruai bat ki sungobom dan jing mentoi suhiru ban ruai ki jing ruai turai namar bala syatan merau te. Lada ruai bat kai lese ki ong oh subang jing ruai pelaj merau no subang. Si sin ba bala ring merau pi ruai jing ruai turai pi ruai jing ruai kam mentoi su iki ki ong kumno ngin ruai ki jing ruai jong turai kri no we. Bering tanda pe ka condition juga Israel la isnai shisha ki. Pada heng ta ublai usai yakin ki syakri ki jong u hagai ai men sim bantai ke temple kat bo Zakaria wi alap ki jing kala ka mot mat ban pen thamai biang pat ya kata ke jing ya dai ke jong ki finai pulih ke tin ke jong blai hani kitab Zakaria finai bo Zakaria uyu iru yakini ki jing itu pau ki jong u ladangi pulih kalau nong menengkong ne dekat ke nyau tertergi ihang ne ke jing itu pau ki kulai but uyu ibe yakini ki jing itu pau ka pormen miet santli ki jing itu pau ka bau trai pen pau ka menengkong ke kata ki jing itu pau ki kulai ka baar ke ki jing itu pau ki reng bat ki bania ka balai ke ki jing itu pau yu breu lembat saitau ka basau ui kata ka jing itu upau Joshua bali rang baling do bat kabasan uding penyeng syarak bat kiding olep kai ka bajang ni kata ke jing yu i kabasan ka ongkom ni te wangal try ula kren nga bo la wan pat bo la kersiu nga kum bo kersiu yu breu naga bo yo tia bo la ong nga me yu i ayu tingal ong ngala yu i bangala kmi uding penyeng syarak badaka nar badaka ksiar baro but laki syata syarak halor ke clear jong u but laki nyau syarak halor jong u kidan nyau teli ki tendong ya kawai kita ki syarak ki bahalor te ke clear jong u but arteli ki ding olip hajan jong u kawai syakaman but kata ka syata syarak but kata kawai ka syakadiang jongka tinggal itu bat ngala kren hau tau angel ubaya kren bat ngala ong ku kenrat kini kilong ayu anda kum tau angel la kren baula ya thu baula ong hanga memtip kini kilong ayu te ngala ong em kenrat anda kum tau la ya thu baula kren uda ong kani kalong ke ketien ke jong trai ho sarabel uda ong om da upai apom nem ni ka bor hanrei do men sim jong ong utrai abagi pet sisai kani ke jingja utrai upen i hang ni uding penyang syarak bat ya kiding olep kiding penyang syarak bat ya kita kiding olep arteli wi ya kiding penyang syarak kabadan nyau teli wei ar lai sau san riu nyau teli kita kiding penyang syarak bat udan pa utau ding olep wayang nakaman ba nakadiang bat dan da katelong lani kum tau pai ubatut agata kading penyang syarak bat ui bakata kum penyang ketut bagadi kum penyang ka aibor ya kita kiding penyang syarak bagi kita ke syarakin khale bagi kita ke syarakin me kani ke jing peni ke jong trai usara babel
Ko melong meme. Kata keding pen yang syarat. Baru mensim jonga. Syakaman syaka diang ke jong me. Bat kata katenong ke betul ngan long ko umpniang kanang ba me men me. Hapdeng jong kata kajing terkong. Financially kita terkong. Kajing dan beriau kita terkong ki mar kimla banyele wat ya kita kinong shon ki badan hangta bar ki nakaliang nakaman namar kimla kadan kajing terkong dari try upani ni wong dei teme ngan le manga namar me melong kumtang melong kajing syai namar ngangan yarap ya me ngan long manga kata ko umpniang naga benta jong me buang dei ka buit jong me dei ka bor jong me kam dei ka jing la ka jong me kam dei ka jing start ka jong me kam dei nakano ka jing le andre ka bor ka jong ong trai bukan ni ka kentien kada kata si syai ka donut ka jong ban small thu bang de pleng kam dei ka jing start ka jong i berken mau ka ni ka wei utrai jong i utrai jong i kwa ya ka jing la ka jong i pila kan no fi start kan no utrai ong ken chua ba pirus pa kan no fi don kan no utrai ken chua kata ngam kwa ban pet ya kata namar ngam don kami ke jing start ke jong fingan don kami ke jing la ke jong fingan don kami te ki ngedon kam tangi ke wei ke jing la kloi ke jong fi ya ke jing la kloi ke jong fi hoi ki Israel haba ki sedang mentai ta ke temple ki ong ni la thai bantai namar bam dan pisah ki sedang mentai shoi ki ying ke jong ki baru hagai ong ba fi tap ya kata ke pisah ka pla jong fi kata ka pla jong fi ka long ka ba pei namar fi sedang mentai shoi la di ban ya ka batai ke jong trai nak bantah jong ki ong mentai ke de temple dam mla ka he than mla ti boleh nginya te shwe la dia ki persiang mentai dekat beginang tai kat ta kinang duk tadeng ta ting jong blai jisu ong ru ke wei ya ka badai ke jong kaisar aisyu kaisar ya ka badai ke jong blai aisyu blai ya ka ba u blai hi udai banio hab ai ya ka badai ke jong briu ru ya ka ta hab ai so aingo sini ba ngim don kam mensiu ya ki direct taxes income tax ke jongi hinda ki don ki taxes ki bingi haban siu ratio blai ngim dai ki tribal ha hakmat jong blai hoi sini ngi ki tribal la ka sarkar kong ki tribal kim don ka ban siu tax Henry hakmat jong blai ngim dai ki tribal ngi haban siu ya ka badai ke jong blai ladangi tei tangi ke jongi ke tin jong blai ke thu ba kum ba ki Israel ki perchang ban tei la ka jong Rai kata ka baki kita ka pilot. Anda ha bagi sedang bantai ke nega temple. Kawan da ka bor ke jong blai. Kawan ka jing pendap. Kawan kata ka jiarap. Kawan lut. Bat hadu bagi la bantai ya kata ka temple ban pendap ya ka. Mdon. Da kai ka ban la bantai. Kini ki dieng olep kata ka umpniang katut. Bagatut ka ay bor ya kita ki syarak ban me. Berbun sien ngiru ngilong kum kita ki syarak mu Jisu ong pilong ka jing syai jaga pertai. Kini ki nyau teli ki ding pen syang syarak ka kren ru ya ki nyau teli ki mensim ki jong blai hangi. Langi pe ya ka tin ju blai fila ban syam ngani ka por Israel long bakhat we ki thu igini ki nyau teli ki mensim. Isaiah kan nong bakhat wei rekod benengkong ka ong tiun mi utunat long nakamet ba u jese ba utunat ki thiet jong u un sei so ka baar ka ong ni ba u men sim jong train jong sa halor jong u men sim ka jing start ka jing shempang men sim ka jing sela bat ka bor u men sim ka jing tip bat ka jing shep ting u try ka jing sobha jong uru kan long ha ka bating u try nyau teli kini ki men sim ka kren ya kita ki nyau teli kita ki ding pen yang syarak ya ka ba kren ba ubriu u de bandon ya kita ki nyau ki men sim ki jong blai ki kita ki men sim u men sim jong blai u de bandon hau tau briu to bana pedeng jong tau ding pen yang ka kren ba u men sim jong blai u de ban wan ba habu don u men sim jong blai ka don sek ede u men sim jong blai u men sim jong ka jing start ubri udan uman sim jong blai udan ka jing start amen udan uman sim ka jing shampang udan ru ka jing shampang udan ru uman sim ka jing sela banang ban council banang ban kren banang ban ai jing mot
Nang ta sa uman sim jo kabor. Kajing sela bat kabor. Ubrio udan uman sim jo ublay udan kabor. Amen. Uman sim kajing tip. Ladang idon uman sim jo ublay idon rigay. Ya kajing tip. Ngidon ya kajing tip. Ngitip, ngisngol tho. Sim jong ublay, ubahapo jongi, ukren bat upentip. Wat dia kata kabari. Om tang kata. Sim jong kajing syapting ru utrai. Ubri udan sim bakoi udan ya kajing syapting. Udan ya kajing syapting utrai. Bagajing subha jong uru kan long. Kabatiang utrai. Nyau teli kini giding penyang syarak ngaswa menra kedor kalong kumtu mo bau ni we na pedeng umin stan mang tu ni we ar lai saum mana pedeng do san riu nyau teli ulong kanek lang kumtu bau ni ding olip udan nang ni na kamon mana kadiang nang tina jerong kidan kita ki pipe ki bakanek hakita ki nyau teli kita ki jaka bapelangi kita ki umpaniang habakadon kata kading nang ta. Lada don tang kata kading peniang. Lada kamdon ka umpaniang. Sipanggal alip. Badehing ta lada ngingi don ya ka bor ka chungi tang sipanggal alip. Lada ngidon ya ka spa ka chungi tang sipanggal alut. Lada ngidon ya ka jingkemen ka chungi ka jingkemen pertai tang sipanggal alip. Kiai juga do kakut no kiai juga bor kiai juga kata kecing la ka jung brio kalong limited ngihap ban snol tho ikata bangem la ban dipen haga bor haga jing start ka jungi hau tau pat ya pom ne haga ta ka jing nang ka jungi henrei ngihap ban shania ha umen sim jong blai. Amen. Bun sin ngisngo bet kum babiang. Bun sin ngi om ngila. Ngasudunat bau Jisu keren mu ong ni. Ladangi puli naga gospel ka jong uyanis. U Jisu ong ni lenong ka bakat sao ka dekat ka bakat san wong. Lada piit ye nga tu sumar yagi hukum jonga. Ngaru ngan duai yo kupa bawon ay api yo weipat unong pentengen. Bau nyo ayai sa lem bat pi halagerta yo mensim ka jing sisyaken. Yo baga pertai kamla ban pediang na bakam yo i ya u lem ne kam itu ya u pi hinrei pila itu ya u namar u yai sa bat pi unlong ru api u Jisu ang lada pi iet ya nga lada iet ka baca ka baca yo pediang yo mensim jong blai u Jisu ang lada pi iet ya nga pi sumari hukum jonga ngarungan dua yuk paun AFI we unong pentengen mo utaw ban yai salem bat pia lakerta baru Jisu kren ya kata kalau nong bakan riu na do ka dekat ka ba nyau terter ko ang henrei nga nga ya thu ka ba shisha AFI ka mentoy nga bangan let no namar ladanga ngam let no utaw nong pentengen unuman api henrei ladanga let no ngan pa ya u hapi meno ban pa ayu utaw mensim Kebening kong ong mano ban pa, Jisu ong kumno ngan duai, mano ban pa. Kami pulih ha. Wong hang ni ngaru ngan duai yau pa, ti un ai afi ya weipat unong pentengen. Wei ban ai? Wei ban ai? Ukpa. Pindapet pan ne kalnong ka bakat riu, dei ukpa. Udei wei bapa. Udei Jisu. Hang ni pinaban snau tu. Ba pleng ukpa ba Jisu de way. Amen. Ngadi mano? Ngadi ba bantay. Ngadi pastor. Ngadi director. Ngadi aktor. Ngadi tengah. Ngadi ukpa. Ngadi ubrio. Tambang ngadi bantay. So ublay. Ublay ukpa. Udah ukon, udah mensim, udah ujo, udah ublay. Terabun kibriu na, pi kikristan via menilai teli kiblay, lai teli sekiblay. Ngimani yuk pa yuk kon yuk mensim, tambah udah ublay.
Habang iit yaw Jisu. Pleng o man sim ako iwan na gajing gajungi. But om na kata, hindi ta o man sim ako, kababal ka ang ni, kanigalanong, kaba, katsawi ka ang ni, kanigadakot barpulay, o Jisu la ito bulong, ladaw no ru iit ya nga, o sumar kaktin, so nga, ti, uta ukpa, Jonga un ije u bangin ya wan ha u bangin ya sabat u. Mono de bawan. Pa baru kun ru kiwan minya salang. Ladang iit ya ukun. Jisong lada fi iit janga. Musim aku inwan. Lada fi iit janga. Ukpa ba ukun ru inwan. Kamu ladang iit u blay wan hapo ajongi. Ngilong connected but u blay habang iit u. Baga habang long connected bu blay kata ketendong ke jong blay kalong connected bat ngi bade heng ta bong tau men sim jong blay utu yang ngi mindo ka dai tang wai ka jing it la ngi it yu tra ngi sumar ka ketir ke jong blay ngi sumar ye ke hukum ke jong ka ketir baga hukum kalong connected bat ngi ka bamot hi ukun ukpa bau mensim kiwan hapo ajongi tadeng ta kini ki nyau teli ki mensim ki jong blay ki bahapo ajongi ki operate ki nyau ki mensim ki jong blay ki bahangi kita kin operate ya ka bangila ban syakriyo blay kamantoy ngi mensulong kristan klam ukpa klam ukon klam mensim Pun kibriu ki ong sa vida befi ong mai tanya khtin jom khtin jom blay dan kam de namar balai ladang ilong kristan shi spas namro ladang im don ya ka khtin ga jong blay ladang im don yu khpa yu khodi u mensim ladang im don kamantoy ngi pinla ayo shulong mai tang ki ta ki kristan mengaju ong kinong pensaat ben Suki kita tak portlang dawan kelas saat dawan mapi mau, mendai mapi kiwe ngong. Pi ngai pi dan ni sim jong blay. Di taman cupen kan mau kan ke sungi. Bakam dai ka bor ka jongi ka bangin syakri blay. Mendai ka bor jongi bangin tai ka hima ka jong blay. Lene la ka dai ka yeng ka jongi. Ya ka jingim ka jongi. Ya ki ke baro. Kanum dai ka bor ka jongi. O Jisu kren syaya ka tau ong ikisenran ki jong uong shwabun kiu shabeneng uong ti video diang ni ka bor anda umen sim ba khoi unwan hapi tara wa jong a khlan wa ong nga start nga nang kan ma wo blay am la shu ngo start am ong kenyo pi ba ba ngo start ngan jiet nang ba biet peleranya fi ubri bos ngo start kan no ru am la da udan makana ke jing start beliau kata ke jing start beliau ke jong una kata ke jing start ka bakin jado ke jong o kam don bor ne kam don dor utu bobiet te nomor ni bobiet am unang te benduai unang te bek suai ru ladau ni bo start udan makna ya ka bor ka perthai bor ka wai ru wan uk suai dei ula kalan tu hajo ladang khon ne la ka tengah ka jong yok suai am ula kul martat mrei uni ubiet pat ndi ubiet ubam tep le uta uba ka babel ka ong bleu jiet you know Yi ba biet jong ni ka pertai. Mdei ba biet yam to mdei. Hendrai kita ki be shu I biet ha ka pertai de. Kita haba ki dan umen sim jong blai I biet si ka pertai. Lala umen sim jong blai dan happy ka pertai am kan pe ya fi kan I biet si namar blai bersyurwa be. Haleluya. Bersyukur Jisu be. Ki I biet si ni sia ten klik you know. Kam tam fellowship lagi dong. Ka ni fellowship klik biet. Merbayi ano syu duai be, ano no syu ruai be, syu alap Jisu be, mdani esyo. Chong yin ya brio ya tu khna spang Jisu. Yin ya tho spang Jisu. Haying ya tho yang ni la dau try udan gi ya tho ni kana Galilea ka wan mo, kalalut. Ki tu khna kata. Jisu ong kom ta the da ka un pen kalawan. Oh pen kalawan haying ya tho gi ong ta. Le yin ya brio kin ma ni kin ma haying Lazarus. Ayam bersih. Jisu wan hagi yang Lazarus penmipat Lazarus nak bayap.
Iya beri itu karena sepang Yesus. Iya thori sepang Yesus. Dan kiba pangru itu karena sepang Yesus. Dan kiba shitamru itu karena sepang Yesus. Haying kiba ruspar itu karena sepang Yesus. Haying kiba dukru itu karena sepang Yesus. Maru Yesus dan lut habaro kibentan jong gaji em gajong beriu. Kalau dan baik gajinya tu karena sepang jong u. Lalatip ya u kan. Ram tip te, tip hira gay ke airu. Lakum ya ong langban atas story jong pi kadai. Dia mengitip. Kepercayaan ibiet si sayangi. Badai tahu Jisu ong ajiet. You know, ya kita kiba. Biet jong kepercayaan peleranyi kita kiba start. Ngajiet ya kita kiba tolot bor peleranyi kita kiba don bor. Ngajiet ya kita kiba pok. Peleranyi kita kiba krau. Ba ipo, mendai bagi po, mendai ba ipo. Mendai ba biet, mendai ba kibaduk. Mendai shu i ki kumta. Abang ipe jaga ketin ke jom lengi i. Abang udan utrai pleng. Mendai tamaki ki trai. Mendai blai upai ka bor na u. Ngamudur. Haba unowa utai ke ying lieng de. Lại thay bẩn tây tầm u bật kỳ khôn trong u thay. Lại thay cái nuốt đần khôn. Nuốt nó cái nuốt khôn. Sakurim. Kan ya khlan nya do no tu sakurim thay beli adieng seklau. Prangot gidon. Kita ya kata ke ying lieng. Pitrai da ka bor ke jong no ula bantai kat ya kata ke ying lieng. Impossible. Nga ba tray kam hiyeng teng to ba le welding ne le don kam to helper ro. Sinakan ya kata hiyeng tram don kam helper nga snow baka de ka bor ka chu blay nga nget bagi angel ka chu try ro. Kiwan manyarap bantay kata hiyeng lieng. Not by your might. Kam day da ka bor upaya pam chome kam day da ka jingla ka chome kam day da ka spa ka chome henry do men sim jonga o noa u yo snow ya ka sur ka jong blay bo open ka ngo bat habala tay ya ka tam day ma umar we nga snow bet baki angel ki wan mentre bantay ban pendap ya ka ta ying lieng ka jong o tadeng ta pa ban ong fi la dang yo snow ya ka sur ka jong blay habat habang ilong connected artli tendong ginon artli skor abang inyo snow bro artli skor ya ka clear voice ka jong omen siem bun sien non kibriu ki bakelut jenjar bah kelut siliang ro jenjar bah ya syong kaliem sibu ini ba syong nani na side am sibu ka kelut na sani ta syong nani am kelut kan ni pikiran kum to am tam tu im snow tu namar balai bahkan ni ke skor jogi ka kelut ihap man pai da kum tu ong lada ubri u kelut agi skor gi jungu hagi gi skor gi bagan jaman sim pi tharai kata ko pniang kala bantu dalele kana mla bantu da kelut siliang kamlong da kelut ni siliang kamlong da kelut ba arliang di tanai karan show ihap ban long sensitive habang iyo snow ka ktin ka jong blay ta kada habang iyo snow ktin jong blay ndai ta mo sio snow ni hap ban na pele jingmut ya ka ktin jong blay habang ipuli ka ktin jong blay ndai ta man spuli ni haban pele jingmut kana ka ktin jong blay ka ongkum no marpun ki briu ki la puli hai ka bible tang bakim ken mau pat ya ka ru ntep hiru ngasi tes bai ki briu ki ban pat duai hang ni ong kanu teli ki khot filala Ongkan nggak keliswa, naduk menok orang Kristen, naduk kepok kami pastor. Naduk kepok kami teman tak sau pausan nem te, labuan mah kita dekat kat bak pilala. Lah pulih pastor, oh lah pulih. Tong balala lendat kan teli. Apa ni kita niat? Bun sin em ngimlong serius bak ketin jong belai. Problem em, dawan tiak em kenal wei. Dan bakran fi pam dam. Nadu dang red du teman kemau sa ada tak ketien. Itu beriu mi ongkum tu inga. Da inga ci celi tu beriu.
Nên đây khpa nên cái kami sibu kum bakalakran na. Kan nek sa teh ni hadok nut. Kan mau sa ke jing ong jung tu khpa. Kum bakala teh. Lani ka tengah khamtam ka kan mau pha. Kulok bakalakran kum no tiak am katu la register la record ani kada scam tu diang do ni. Dara tak suppose nam ro ka repeat me ka jo piong em. Si post nam men shwa piong kum ta ka khleb yang itu ka file deh. Kan mau. Ong la tapi kan mau ketin jong belai kum kan mau ketin jong tengah jong pi telah best palan. Kan mau emang tu ketarik. Tu kesni bunai ke sekon kan mau deh. Minit sekon ro kan mau. Boong kum ta. Kane abe cu ni ka tu dah kaskoram kayo snow bahai kita. Kaskor kayo snow bah habo syaitan pun syoy. Long syaitan sale kum ta mo. Boro isngi lakan mau desibet jan miet ngan le be ya ita. Lak human step sibet jan miet ngan tiet di ta. Ngan di de ita. Ngan le chata, ngan le kum ta ngan pun ru ya kata. Kan mau be. Mereka ibu beli ukuran, ha? Kom no? Ha? Lalu jaseng lagi popos nam, menunjukkan mau ke Cairo. Mar balai bamlong serius. Tarau kada yang iam bangilong serius baru belai. Serius baga ketien. Ai bro arli ki skor ngi sngo ketien jong belai. Keren pastor karung jelang. Keren ketien jong belai karung jelang. Oh. Karung. Bade heng tahabaka karung. Kamek ding gajing em gajong pi. Bahkan teng shan haka pertai Jisu ong. I am the light of the world. Ngalong mga gajing syai pertai wong piru. Tolong gajing syai jong pertai. Basi sin fidan gajing syai film la ban set ya kata gajing syai. Film la ban top. Daga khok lendung. Ya kata gajing syai anda la syai. Melak ban buri ya gasnong kabadon ya gajing syai. Yu i bit kendiang katai kala teng shan. Bat kum nu ngila ban teng shan. Ka David nakabor ka jong belai. Ang puling ni kapora no Hosea kana kalanong menengkong ka dekat ban nyaw ka ong. Henry ngan isen ay ya ka ying Juda. Bat ngan peneim ya ki da utrai ublay jong ki. Tingan peneim ya ki da ka renti. Lemni da ka wajlam. Lemni da ka tma da ki kulay. Lemni da ki nongsyong kulay. Try ko ngan isen ay. Ya ka ying Juda bat ngan peneim ya ki. Mday da ka bor. Jong kita ki kulay lene da ki sipay ki pertan. Mday da ka bor jong ki renti. Mday da ka bor jong ka tma. Rengangan peneim mangawang try. Amen. Ngan peneim mday tang try step. Taraw Jisu keren mi ikan ewang. Klemanga pimla banle iruem. Menengala dua ya kata. Bau Samson. Haka bakhat do. Hoi, haka por bau udang biang. Dewi mensim jong ublay. Ubai bor yu. Banrat kat ya ketuka. Palor lene kita ke gate ke bahe jong ke Gaza. Natolong ura. Kali ke bor ke jong ublay. Kajing perslek ke buan haka jim ke jong u dau mensim jong ublay. Dei mau ba penyap kita ke syahajar da kata ke ingap jong kada. Kam dei ke bor ke jong kali ke bor ke jong ublay. Henry what haduk ke por ya ke bau la lepop yu ublay ulama la. Umdane Yesu. Habau duai syo ublay. Ke bor ke jong ublay kawan biang hau. Ya ke bau udang la ban nyat ya kita ki payah. Haduk bakinda tua kita kipaya. Haduk banda kelem kata kayang. Kamde deka bor ke jong ubleng. Kade deka bor ke jong mensim jong ublay. Bangas ngotu igene ka way. Ba ublay jong ipleng ai ya mensim da ke jing tau. Ai ya barok ki papan. Ila ban pulih kene ka por.
naga gospel ke jong Yohanes kini ke nong ke balai kini ke dekat ke balai pusau ke ong kum ni naba uta ya bau blai ulapa ukren ya kitien jong ublai naba ublai ai yo mensim daga jing tau ublai ai yo mensim daga jing tau habu ai be puk why be utebe kum ha ka sni pentecost ublai ong ngan ai fi ngan ai shu ai ration mo shu ai khniat mo em ublai ai daga jing tau u the lot hagita kibapan na u kasngi pentecost ketika sengi ke bau bleu te eu mensim tadau jisu ong shawun kiu shabeneng ong pinyo diang ke bor on dau mensim jong bleu wan api lam dau mensim wan fi nomla andre ba wan pinyalong kinong yalap ya Jerusalem Judea Samaria ba cheduk ke bakut jong ke pertai berapa bleu ai mensim ai da ke jing thau abi phuk hadu ban slai pikwa na man slai pikwa lagi berang siapa? Dah hoga, digabi hoga ni dini sebiti hey, lu caltai na. Hey, ni jaga satu. Pi, kau masih ong ke Indian style, calta hey, long baik. Kanum long, biang baik. Kanum biang. Lada pimdan yo mensim jong ublai pinum la ban le pinum yo hiru ye jing penem pinum la ban rong sebeneng kumtu kelam mensim jong ublai sangut kita isoti ki bastat kidan yo mensim jong ublai kidan ye kompanyang kidan ye syarak kai kompanyang kadai kataken kabapen meding ye kene syarak lada kamdan kompanyang kene ka syarak lada ka diga rem kan nuru klem kompanyang am kanum la meding bagade ka tam lada ubre udan yo mensim bakoj ka jing em jung um ka diga jing em kai ga kata ka syarak ka diga ketien ka jung ublai gidan diga ketien para bangidan diga ketien am ni terang ni sliang syak kata ublai un the ta kompanyang ka jung um ha ka jing em ka jungi kamun gidan ya kata ka syarak ba ta kompanyang ka diga kompanyang am ka diga ketien jung ublai ka meding balaba ka meding ke ketien ke jong blai ka jing shai balaba pidon ne ke ketien ke jong blai ka balong ka ding tning ta Jeremia ka nong ba arhulai ka khot ka ba arp khundai ka ong hatu ka ketien jonga ka mlong mo kum ka ding lani kum uternam open wet jing ne mau siang nga ong ke tala pidon ne ke ketien ke jong blai pidon ne ka ding e ne ka ding ste ka kham khlan ba di ka no ka bor nuklear jong ne ka pertai ngai ha por ba ki pen pentai tu nuklear apa ka duriau apa ki dang le tes ki Amerika ki shong tu duriau ki ong blindfold kai ka khti ki jong fi namar ban pentai nang tai ka jing shai wat pet ka ula na khabrep ndi tam khabrep ka da ka khti ki thu ki spayam ha ba ka me ka ding nang ta ki ka am tu am ki ka te ki i ki ni ki thiet jong ki ni ki thiet te ki i ka pe dang ne ka khtiru ban yu i kini ki thiet ki sieng baro kata ke brightness kata ke jiklan jong kata ke ding jong nuklear kata amde bo pen bethai ha rengkau ha ke duriau langi dan ke ketien ke jong bleng dan ke ding ke jong o bagani ke ding habangi dan ya ka wei bala ban le percaya ngi ladau bleu dan ka liang jongi wei bala banilek persya yangi ka babel ka ong ta vin puli ka ta ne ka rom nong ba pra de khot balai puai ka ong la dau trau dan ka liang jungi wei bala banilek persya kamu la dang idon ye ka ketien idon ye ka ding ka jong blai idon ye men sem jong blai usoi tan mars ni em ula evaporate kam klan ye ka ding nuklear nang ong fi resusi em bangi ki kristan nang tengem ngi supos ni kusut wei wan bat bor ka kusut teng malek don bor ka kusut namar beli bom dan na geding. Pidon ni geding am. Geding ke cuma siam. Kusui masuk pe lama la. Undang mala unu don pek persya fi.
Tin mau Jisu upen ia la dia kumno. How luom jong jing pengkelador kim yo isu yu Jisu. Pernai. Oh, kam klan nganget. Ban ye tu ka bor ka ding jong nuklear. Mlapet syo. Ding ta kran kulmar su Petros. Try nya thau lai tli jing trap ni. La rumah. Kawe ya me kawe Moses kawe Elijah oh la kran kulmar mal belai. Umpat jui ngata ka jing syai umpat jui ngata ka jing pernai menu. Terlalu apa muslim lah ya si bet ngene. Kata ka diga bor ka jong belai. Talangi long connected batu. Wei bola bani lek persa ka jim jongi. Kam dei ka bor jing start jongi kwa menong fi. Kam dei ka jing long niam ka jongi. Mereka dei ka bor ka jong belai. Asung tenat. Habang pulih ka ketin ka jong belai na Hagai. Kani ka lenong ka baar khot ka basan ka ongkom ni. Kat bakum kata ka ketin ye ka ba ngalate jutang bat pi. Men ba fila mi no na Egypt baka men sim jonga ka shong ha pedeng jong pi. Wat shep ting pi. Ladau men sim jong blai udan bat pi utrai ong wat shep ting pi. Amen. Mdei tang bo blai sudan hajan jongi. Mdei tang bo suyat narut jongi rei umen sim jong blai ude bendan hangi. Ude benrung hapo jongi. Uji suang kumno, rafi jangan fi sumar ketien jonga, bala rafi jangan fi sumar hukum jonga, nginwan man syong hapi. Mdei bun syong sini stai. Mdei busilong parmarjan jongi. Uji su mdei parmarjan jongi ho. Uji su ude bendan hapo jongi. Amen. Ude bendan hapo jongi. Berapa udan. Ngin tiang ya no. Bila pulih kata no, Isaiah kalau bersau puai kita kat bisipo. Utrai ong Israel ong kumne. Tu wat septing me namar ngalong ringkat bat me. Wat ngoma namar ngalong ublay chong me. Ngan prisai bori me hoi ngan yarap ya me. Hoi ngan kershani me daga keti kamon ka hok jonga. Mdei bo ublay undon na syabar hendre ong uong ngan rung hapo jong fi. Uong ngalong ringkat bat pi. Un syong hapo uong wat septing. Namar ngalong ringkat bat me wat ngoma namar ngalong ublay jong me ngan pensai bori me. Kamu habu dan utrai kanon ka bor hangi. Amen. Kanon ka bor. Ketin sebelah igam no? Ka bor. Uangan pensai bori me hoi ngan yarap ya me. Hoi ngan kershani me daga keti kamon ka hok ka jonga. Bakat lai ka ong hang ni. Namar ngau bau trai. Ublay jong me ngabat ikti kamon jong me. Daga banga ong wat syep tieng ngangan yarap ya me. Habau trai udan hangi. Ulang mau ka jing yarap jongi. Amen. Tadi kita kwa anu fi kum banget ya ngide bu surke man kesni. Namar ngidon ka bor ka jong bulai. Ngitip ndai da ka jing lah ka jongi, kam dai da ka jing start ka jongi, kam dai da ka jing nang ka jongi. Mereka dai da ka bor ka jong men sim bakoi. Amen. Ka bor ka jong men sim bakoi. Bun bah ki nong ruai ka perthai. Ki barwai. Anda kadai tang ka jing ruai ban su entertain ki beriu. Andrai beriu badan yo men sim jong blai habau ruai, kawan ka jing penkhia ya kita ki bayo snow. Kawan ka jing pelat ya kita ki bayo snow. Namar baka bor ka jong blai hau tau beriu. Kalong kabor ban pelat ya kita ki bayo ki badan acan. Amen. Ngingim lah ban lai ai. Du try ong ngangan ai fi kata kabor. Tadi dah badan kabor am. Bon maki dekat. Bu try am u ai ngi u men sim u penla ngi bangin pendap ru. Ya ka ai ka bula temu ka ji im ka jongi. Fitip na u try dan ka jing temu ba kraw ji im jo fi wei pi wei. Ndai bengi shuan sini perthai shuan mi kumne shu ha bi puduk ne shu kha bai na kame hadin nang ta so shu he shu san to den ta na jinglong khlung si jinglong khna an do ya mare stu le school le do long samla den nang ta lai long samla li college yi don samla ing to den ta sa shong khan ta sa ya thon ta sa yo khon yok tien den ta he ski khon ta slong po it mi it den ta ri ka por shu bye bye no kata kam dei ka jing thmu ka jong bulai yangi ban kut ha ka jinglong po it mi it ni padot mi dot
boleh udan ke jing tu ke bakam krau ban kata ke jing bijungi bagi wan sini seperti ban layu ban long ke jing kerku ban long ke jing kerku bagi long ke jing syai kita ki badum bagi long ke jing pelai luat kita ki bisa tek sak khom bagi long ke jing kemen kita ki bas ngosi bagi long kita ke jing kermen kita ki bam dan jing kermen But habang ingi dan kata kerja KM kan change. Kayeng kan change lalangi dan you try. Kerja katray ke jongi kan change. Kan kela habadon kita akin kibadan baru try. Kasnong ngatau kan kela. Nganang i kini kesingi utray pun paong syai kini kejelakan poi. Teng ada senguti yang bah, ani ada ima kata ke bos am ke balau hairstyle bah, ke banok nak syariat. Mungkin kani dia kejelah ke jongi, kalau feel break, kiyeng kisam bun lak feel, dan utrai, feel, kijia seng bun kelam utrai feel, ke future jongi kan longkom no, kalau feel. Manusia ban long nong yalam. La ragadai haka sinong katao na haka ying kasem, na ragadai haka politics, na ragadai haka economy, na haka nong kabenta manusia ban yalam. Na supaya ida ka borbrio, da ka jingla brio am lakot. Kilong ying long sem ki jot ki pat ki pra ngam tip baka long tanghang ni na sawi ka long no ngam tip ndre ka ba. Pat hang ni am kal imah si sadu kata-kata. Ulok udan teh, tambah ni ulok am udang dan saki way di kilok wo pensyong stu. Dan way brio udan lok. Kata kakong bapli kelip hadwai atau pastor. Pastor ni ulok jonga am. Imat udan lok teh sawai teh. Pastor ngtong ini dwai. Kata kakong marsen mi na kata kaying jong pastor, ya kenduk dengung yang ni tengah berkata kaberiu pok kali utah wong pawan budi ngasih seni mo maka abri nawan pak duai na pastor teh klem tip bawa kaying jong utau tengah bu suai na kata kaberiu ka dehajani yang pastori lap dah ka kamat bun pelat ki mistresses kajing ya klem ka auria katanglang balai ke jakum ni nampak umdan sim jong balai kada umdan sim baman tu nyom napang berapa pay ini ke jelah ke jongi ngas ngobi di tangu balai ubadang la ban pelaj MD mau nong nya u driver was start ngangai di tangu ubala ban pelaj MD ka kali ke banno no syariat kam dai syuk dah ke jeng start brio ke jongi mentah om tak kata kajing ya syat kala kajing ya di we ke spa ke po ke syat igi brio kajing it spa igi brio ke balak palat tik kum ki kun Israel ki tap ia kata ke spa ke plan ri di pla ke bapai ki brio kini ki sngi yo kat bagi yo ki tap si tap kim judap Lau mrei du men sim jong blai am kalakot kena ke jelah ke jongi. Ublai ngaladap keren ni kata na du meno. Arajar kendai ngaladap ya thuk lupai kata. Ublai sa ai no kena ke jelah ke jongi syaki waipat. Kumba ule ke Israel. Ula peniga ya kan nuksa. Om pipi jengai na nga lakot. Mengingi sim sting pelat diubelai. Ngingi mudur baik mengila. Ngila. Ki Israel, habu belai wang. Dai manga balai alam ya pi. Kum bangalai alam haka tap niang man pelat ya pi ngalara pi. Na kata ka jaka jo ka jinglong merau. Syaka ka jaka jo ka jinglai lut. Ngadai manga balai kata-kata. Wong pilak na man but ya nga wong kiong ngila. Ki keren sarong. La asai dah kebor beriau. Pila, mla. Ngimla man skri ublai. Ngimla man bud yu klem. O man sim jong ublai.
Ding tanginom la bantai ka ai ru. Wala utrai. O man sim jung dan haga ci im ka jungi. Nginya duai nakamantay ladi. Nginya duai ru namantangan ka jela ka jungi. Ngai tiang palat. Ngai utrai ker khuingi. Banginum shania haga bor ka jungi. Banginum shania haga jingla ka jungi. Ndrai ngin shania hau trai.